Uba Bante Dorlingdo MLA Kamokonro constituency haka steps ngining kong ulahir benjurip jaka jaka jengok kai perthai bapau nam halat dum daka jing thmu ban penjana shushu yaka jaka khnang ban kentiu yaka yok kakot kinong song jong ketika jaka Yau Menteri Lasenran lang do Vijay Kumar Commissioner and Secretary ketenat kam jengok kai perthai ke Sarkar Jala kiri orang ba kinong ilam snong bat kiwi kajing thmu jong ni kajing ne jurep kalong ban yamir jing mut ban shimi kilan ilenti ban kentiu shushu yaka kam jengok kai perthai ha ketika jaka Amakalai lum ketika wei ka jaka ka ba itanat ba bagi brio nak borok ka jela na borok ono na kari India ai ba na shabar kari India ro gibri ki wan kai polai lum bon kai ke jing itanat jong ketika jaka stai bat ke jing temu ke jong ngilong bangi kwa banang upgrade banang pen itanat banang yarap ya ketika sinong bangi nang yo ban thau ya ke jing don kam ki babun ki jing don na pile i ke we dai bat ke jing don kam ba ki brio ki wan you don't come ki proper toilet ki babiang you don't come ki jaka shongka ki babiang you don't come ki restaurant ki babiang you don't come ki lentik sen kian ki babiang the day na ta kadaw ni sawan pait bat ngi jingthmu go jonga bat ki jingthmu jongka tourism department kalong ban nang kentiu kam jong kai po jela jongi day na ta kadaw sawan yalam usar man yakum to ka mau kunro CNRD block ni tu fi de kawai na ki block kababun pelat ki jaka jengok kai pertai tangba ngani tu ifi bangim pad explore lot ki babun ki jaka mdai tang hang ni chathain riwar ki bun nangta hapo thanraj lu den ka wei ka shait kon ka itanat ba ngin sawan ban pai wet singi kumno ban shna viewpoint hang ni jong sharu banak kadu kani kan shait banak stero banak kadu ru itanat ba ki bang bun ki jaka ngau ifi bangin haban explore bangi haban pen itanat ru ban shna susu ki viewpoint ban shna ki jaka bagi beri la ban wan kai palong da liang jong government ka di ban shna ka di ban dapat ai kan ila ban ong kin ai society ila ban ai ki cooperative society lan ngin ai ki group ki bagi ki SSG mo self group kung kita ki bro bangi persang dengan scam ba kani ka di kajing sedang but habron kajing sedang di bendon kajing kut lu tidai na ta kadaw ong ipi limba kajing itray lang nga ngalong for development back nga ong ipi nga dakwa siya ban kentiu ya ka constituency ka ba ipi but limit scam limba kajing itray lang jong ginong elam snong jong ipay ba sisin kasngi kani ka constituency jongi kandai ka itanat hapo ka jela jongi ba pathai mo koi Hadin kini Menteri Wilayah taka kajan nasional thenrot lingba kawa omlo syaka snong jongsha benjurup yaka surok kaba on pen sedang no shen kaban penyas no ya arteli kisnong hakani kajingat kajan benjurup yaka surok laidon langru ke officer katanat PWD roads bakentup yu ba David Ngrup executive engineer usodar kasnong thenrot ba harkin warjari usodar kasnong jongsha ba olet kharso no lemat kibipan dengan sukumen sikat dai mana kaliang jong siam modan borom jongi ba konrad kisang ma hakapor bawan ban bu mau nong rem ya kani ka Indo Stadium hang ni po jongsha atrai piru pikan mau ba na padeng ke jingkerpat ke jonga padeng ke jingkerpat jong sodar jong snong jongsha padeng ke jingkerpat jong sodar jong snong thanraj bat ula kular ban pele ikani tadai na ta kadaw hadin bala depan ya penbaik ada ya syai bat katanat piludi bat kini snong bat ngaru kumju dina ta kadaw mentak singi ngan sawan khanang banwan surbi banwan hila ka jong kejat la ka jong hi ka mat ngan ong ipi banwan pet la ka jong ka khamat ban yu i sisa ya ka jing e jong kipai ba kita ka digi ki ai ngan itu ipi ka deka jing thrang ba ka jing ang not jong kipai ba deki phau snam tela da ka urlong ka sisa ka ni kumbangi thrang ban ngit skam ba kan urlong tekan long sisa ka jing mentoy na ka mentaki nok song snong